Ngadap lagi jingkemen ka bakraw sa jisien ni ka por ya ka bangayo ba kren bat pi na ka tien ka jong blai bangangai pila ya kumi lenti fi ni sngo ni ka kubor ni ka sngi bangangai ka ni ka kubor ka dai na ka menta jong fi ngaso ni ka por na bona preng jong fi dan bet ya ka sur ka bi sngo ka ba kren ben ni fi ka ba penrem ni fi ka ba penduk mensim ni fi tien ki ba pen kan mau ni fi gi ai ki ba lek no bat ka ba kren ben ya fi lene kita kitlit ki ba bishar ya fi pi asngau baki lesi ki breuro ki kren kum ne kum tai ya fi bat pilakla ka mut mentah rai ki breu ki nang pen ken mauro ya kata ka pop ka ba pi le man shwa bat teng teng haba ki kren ki pi sngo bet kum ba ki kren ya pi dan ni ka men siem pen rem pi dan ni ka men siem man le ran ru ya ka ei ka ba pi pila le ha ka jing em ka jong pi Badeng tang kwa banong ifi hakane ka sngi namar ka ni ka jing le ran namar ka ni ka jing penrem ka bawan hapi tip nam usoi tan utmu bantu no ka jing sup na pi bantu ya ka jing kemen bantu ya ka jing kermen bantu ru ya ka mensim ya ka bafin shakri yu blai hendreng kwa banong ifi hakane ka sngi ka mamta compare pila le yu ka ba menshua compare ka pop yu ka ba pila dable ko abanong ifi umdan weipat unong pop ubakam kraw bani unong pop haga ding pna kan ma haga sngi ka bala sana pna yu jisu ladan arngut kin daga haga ding pna wei namar ba usngau thu ba dei si shau dakai ula penrit bat namar ba ula penrit namar ba ula kubur ba ulang unong pop u jisu ula ban map kat yu tau unong pop baru jisu ula pen emu haga taga sngi tak ka bawang haga ni ka sngi men long lembat nga paradise tadeng tang anget banum dan weipat unong pop uba kam pop bani une unong kam sneu haga ding pna tadeng tala dau try ula ban penim kat yu ni breu kan eup namar utrai jungi ka babel ka ong ba ude utrai uba kraw ban penim ka kitab Sefania ka kren ba ulong utrai uba kraw ban penim badeng ta kwa banong ifi la fi snow ya ne ka sur pi snow ni ki ktien pi snow ya kata ka tlit jo ka jing penram ka jing bishar ifi ka kwa banong ifi ya ka e ka ba fi de ban le ngan puli na ka ktien ka jong blai hang ne ka por ka ba menta ka ktien jo blai ki thu ingi la dang i puli na ka kitab ki kam ki apostle ba upol bat kita ki wei dia kilamat ya ka jing pat lieng berka lieng kala pat marba be ka takal air berkila tenra ba ding jo slap ubejur berka ni ka lieng kala ten kho it ki mau kala prapom berkum ta kila shejni dan prenski shes dia na ki ding berkum ta kumnor kila poisha ka wei ka dalenong banda ba ki poi ka ta dalenong ki setip ba ka dei ka dalenong ka ba kerteng ka melita banda kila poi hang ta ka babel ki thu ba kita ki nong melita kita ki nong kendong kila de bha ya kita ki breu baro namar ba kila ji kila kriat namar jor ta slap bat kila ya sliding hang ta ba ka babel ki thu ka khot ka arbat kita ki nong kendong kila peni ki jingle it yangi ka ba kampala namar kila sliding ba kila ya khot sngo bhayangi namar utau slap bat namar kata ka jing peja kila kriat kila peja namar utau slap bat kamjuru namar ba kila hap haga duriau bat kila jingi kila ji lut baro angta henry por haba ulala akhar shiba akiding ulala atei yaki ha kading bat ulala atei yaki hading usain po ulami no namar bashit ba ulasno haga kti jong u badeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka ni ka nuksa ka ba fila ban yo i nang ni ba onda ha ba phi phila yo ya ka jing pe mo kini kila lat em na ka ta ka jing yap anda ba ba phiru phila lat em na ka jing yap bun kin mi ki ai kidan ki besen ka babal ki thu ang ni ba kidan to besen ulami ba ulasno ka ba mot i ula po ru ya ka kti ka jong u po Maka kwa banong ifi la da fi la lai em nam kindan ki besen ki ban persang ban po ya fi kum mga ong ifi mentan kita ki ktien ki bakran ki bapo ya kata ka jingmut ke jong fui ki bapo ya kata ka mensim ke jong fi ka ba pen mong ifi ka ba pen pang ya fi ka ba pen wit shi sha ya fi
Henry ka ai ka ba upol u snow ya kata ka jingpo ulai iru tau sen ka ba nengkong ka long ba upol u klem panik u klem lenyar lane klem thlep no angta lane u klem le lemir hangta kai ka bule ka babel ke thu habau tau busen ula sno aga kti ke jong upol ule ayu upol uskun terbe ya uta busen hading ngai kwa banong ifi la da fi la lat im to ai ba umen sim ba khoi undan ha ke jing im ke jong fi ba umen sim ba khoi ulong kum ke ni ke ding ke perhem la da larhem em ha ke donot ke jong fi busen unwan bet ban persang ban pu ya fi ban ngai kwa banong ifi ke ni ke sngi la da fi la lat im la da fi snowy ke tien kran ben ni kin tien ki ba bishar ni kin tien ki ba kran kho ya fi ngai kwa banong ifi phim dei ban sha ba kata ka bi kan ngam ha fi henre ka dei fi ban kan terno ha ka ding balada fi dan yo men sim ma khoi fi dan ye ka ding bat kan ka ding am kan thang no yei tai bsen tadeng ta na ka por ka por gi jo ai nuk sai ka ta la da ka to ka shaula hayeng jong phi le ne ka to ka de pe hayeng jong phi la da ka lip kin dan shibon ki skan ki ban boy la da phi bo le do khus niang to te kita ki skan le kin nang yalang shu hang ta andre la da ka ta ka ding ka me bat karham kinum dan ki skan ki bala ban shong hang ta namar ka ding sa ka tedem uskan yu ta ubala ban shong tadeng ta kwa ban ong ifi ka ne sngi ke mam ta la da fila pdiang you try unong panem fil fi yo you men sim ko e ji im fi ba to ai ba ka donot jong fi kan nang i plo ka ne ram ba de ka ba le se ka dan ki ba po ye fi kum ne ta shkun ther bi ka ta ding what ai ba kan rung what ai ba kan ngam what ai ba ka ta kan long jing men saw ye fi hen re kum ba upol u kan ther ka babel ka ong re upol ba la khar shiba ki ding bola la tei hading usain po la mi no ba shit ba lo sno akti ke jangu te ben ba kita ginong gendong kila yo i uta umrat was dien ke kti ke jangu kila ong per lo klem ar tien une ubreu ulong unong pnia breu uba ulalaj naga duriau ka kput kam shem la sha ye uba unem ben ban haba ula kenter no ya uta umrat hading umpang kedai ye pi ban kenter no lada don ki bakran ben ya fi lada don ru kita ki men sim ki ba wan ban pen shoy ya fi lene ban pa ya fi lene ban ya kren ba fi ke kwa ban ong ya ka ba kum ka ta fi snow be ba udai usen udai be usoitan ke kwa ban ong fi ya ba ka jong usoitan bread no handing ai bon income ka babel ka ong ba bleu ai ka bor ha te ki bangai lagi pulih now Marcos kalau nong ke bakat riu dekat bakat nyo ke ong kini kidakin boot itu ki bangai aga kerteng ke jonga kini be no ki soi ke ke point ke manan kong ka ba ar kin kren ki tili ki betmai ka ba lai kin ra no ki besen upol udan ubesen ura itu besen bu ka wang hading ubret hading bu tau besen u de inkong no ta ka dei ka ta ha ka kti ke jong fi oh la da besen wan man sno ka don ha ka don ka bora ke kti ke jong fi ya ka ba fin kan ter no ya tau besen pa ka ba nong fi wan ke jing pen shai kan ter wan ki ni ki tli ki ba pen rem ki ni ki tli ki ba kno ya fi ki ba kum no ki ba pen mong ya fi ka ba nong fi wat ai ba ka ta kan mong wat ai ba ka ta kan la ban pen pang ya fi re kan ter no ya ka ta si don ki prabanget i bakren ben ye fi don ki prabanget i le si ki bakren set i fi don ki prabanget i le si ki bakren kum ni kum tai fi ngomong na kwa ban ong i fi kata ka dei ki ba matam manga kwa ban ong i fi la da fi don si sha ka ding ke jong men sim ba khoi fin kan ter ye kata ha ka ding bagan ing ho ngem la ban kier na kata ki jing sha kren ni da kita ki jing sha pen shoi na kita ki jing sha pen rem ngem la ban kier Henry ke ai bang idei ban le kalong ban chukun ter ba hading kin ter ba hading ha ke kerteng ke jong u jisu tadeng ta fin pet kini ki breu ki la ya keno ru ba uni shisha tu la dei udah ka ba imat ula dei shisha nong penya breu bas neu hado kata ula lat na ke duriau Henry shim la lat na kene ke kput ha ba uni psen la po yu bagai ke bajang ni kini ki breu am ha ba ki le i kene ke wei ki la ya pet sa ba ka babel ke tu Henry Kila kami lenti ba unsip no lani ba unsaklon yap no shisendan nrai ba kidang ye kami lenti slam bat ba kila i shimlas newe eru kila kala jingmut ba kila ong ba ulong blai tadeng tang ko abang fila da don apdeng jong fi fidang sedang shishaban bot you try fila lat yem shisha try la panem ye fi ko abang fi kin dan ru ki bre ki ban pet ye fi
Nampak kejing pensoi kindan bagi nang saya pej kat no la kelon ni. Sepej kat tu am ki filai sang shit. Stang kat no am ngini pej kat no sngi la kelon ni la hap itu. Namar kum bagi ni ki breu ki pej ki khmi lenti ba upol unsa sep no. Ni ba unsa kelon yap shi sendan ki breu jangan ni ka perthairu ki pej ya fi. Dada fila shakri shi shayu trai. Kin pej ya fi. Kan mau ya kata bagi breu kin pej ya fi. Wadong bom dan bi nga kwa abnong fi ki breu kin pej ya fi. Dada fila pliang yu ji su fila la em. Vila yo ya ke jing penem kan mau ke perthai kan pet ya fi. Maka perthai kan expect bet. Baba kan wan ke jing pensoi wan jing tenjuk wan jing jing le jing je fi fin sakelon. Fin sa sep fin sakelon. Kan rek ai ka ba pi de ben le. Ka de ka tanga kwa ba dong fi la fi don ye ka ding ke jong men sem ko aba ka ta fin kan ter ding. Ha ka ding ke jong men sem ko ka ding men sem ko ka tang. Sa jing pensoi ba tang de jing tang ba tang ke tagi bor ke jing penram ki jo ke tagi bor ke ba pen mang fi baro tang no sendan kin de inkong de kala de pay no kombo no sen kala de pay ne ba de heng ta la da fila yeng ha ke jing shakri ba la da fila yeng shi shahau trai kam shim jage ke basni fi film shim la klan na ta ke jing ngai ke jong fi film shim la or no shim la hap no na ka ta ke jing long men sim ke jong fi ki breu am hadien nung kong ki expect be fi fin sakalan fin saha re ha ba ki pe fi ai pe fi am ka babel ki thu ang ni henry ha ba ki dang ye khmi lenti islam ko ki la ya pe islam ya upol ki la ya khmi lenti le se kla shu pe sa be u ka khmat ju ki shu pe sa ki pe bu sa siep bu sakalan yap mang ta ki pe ha do ba so krai ki khmat le se Hendak kami belajar ke basni hu. But hang ta ka change ka mind jangki. Ka ong ki ong kumno ka babel ka ong. Kilai kelajing mut but kila ong ba ulong ublay. Tadeng ta. Ka babel ong ifi ka ni ka sngi ka ta to ai ba ki brukin pet sa ya pi. Hado ba kin de i. Yau jisu ha ka jing em ka jong fi. Kini ki bru ki ong ba ulong ublay. Ki perlong blay senan no yau Paul. Tak ada kata kan, kwa benong ifi, lada fidei ki bela lajem, fila ya itu terai, upol le iu hang ni, utang, ya kading la don lupan, uan ra sa shiba kita kiding, ya kaba unang penkali isu ya kata kading, tading ta to ai ba fin ba man laga sngi ya kading fna, haga jing im ke jong fi, ai ba fin tepro, mo man laga sngi, lo ko berkata kading mo don kam man ai ding de, ai ding, kamu ke donut jong fi ke don kam ke ding, kamu ke donut jong fi ke man sim jong fi ke don kam ke ktien, tap ktien man laga sngi, ke ktien ke jong blai kan nang penkali. Nang pen khale bat khale kata ka ding ke jong men sim ba ka ding ke jong men sim ban bam du no ye kita ke jing sha kren kita ke jing sha pet na ne kita ke jing ngau baro kin income badeng ta haga ba khado ki bre ki ni fi ba fi dei sha ki chang utrai badeng ta nga kwa an pule na ka tin ke jong ble ke ni ka por ba kata ka long na sti ban kong koren nang ba khatsan bu pra kong na ba kum ta ko para banget ba i jong ato long pi ki ba yai ne scam Kibam kenria no, but kiba man kerhai man laga sngi haga kam utrai, haba fi tips scam baga ta jing 3 minute jong fi kam julong len ha utrai. Tadeng ta babel ka ong pin long kiba yai ne scam kibam kenria no. Upol yai ne scam. Uklam kelon, uklam sep, uklam yap hiru. But uklam kenria hiru naga jinget. Uklam pet nang ta, uklam ki nang ta. Po makna upsen kun ter senan hading. Kadai kata ya firu pim dei ban ki ban kenria ne ban shakting ne ban dan kata ka mensim kendit tu ai ba fin long bijai kata kadai ka pen jing pen shisha ba kita ki budan yo mensim ba khoi ki long ki ba jai jai ki ba jem no compare ke ba ja ki em ki ki long ba ki ba jem no kadang ke jing sebun kadang ke jing bahak tu ai ba fin long kom ta ngan dua yang ni ka por ka ba mentah ngai badan pedeng jong fita fidan ni ga men sim jing penram fidan ni ga men sim jing ngomong jing ngopang ha ga dono jong fi jing pen shor gi wan pi sngo kita man lagas ni dei to ai ba pi pi yang kan ter kita baro ha ga ding ga jong sim ko kan de inkong na baro ngi dua he ni ga por man ta try ni ga por nga ai ngo ye me ko pa ba ngayo ban duai na ka man ni ki khon ki jong me dan pedeng jong ki ko try oi ki la like na ga pornography en ka wan ba ka yai wan ka yai pen kan mau Ringa try ga sngi ha ga bor ga jong men sim ko bagi ki khon kin terno ha ga ding ga jong me go try ba ka men sim ga in khong no
kano ka bamen shwa ka wan ban yepin kan mau biang ifi kan terno ikata baro haka ding ga jong blai kemen sim jo jing penram ki men sim jo jing shakran ben ki men sim ki jing shakran kho ki jing men sim ki ba wan ban kan ifi de kumni kum tai kita baro wat ai ba kan rung haka men sim jong pi ra kan terno haka ding kan terno ikata baro ki tudi ki biang ki jing bishar kan tera ding wat ai ba kan rung ada dwai ngada kar khu ifi ga sngi hallelujah hallelujah try adwai men kar khu yewni u khon jame u karteng u tham sngo bi karteng u tham u blai u ai fi ga bor ba fin tham chi sha yakini gi jing e baro da ka bor ga jong men sem ba khoi tham u train kar khu fi yai ne fi dana preng gi jing ele men ta ba ki breu ki pet ka ya fi ki nyow ben ya fi ba ki kren ben ya fi ki ong e ne khna stang ka no la ha sedangkan olah kelan usulai jong shit dari tu yang fi haga khtien ke jong blai hau men sim jong blai ai ba kan ei plo kata ke jing e ke jong fi utrai ai ba kan men sim jong fi kan ei klang men chikri utrai hallelujah ai ba finang e men puli ke khtien ke jong blai ba tu yang hado ba kot namar kitang kita ki biai ne hado ke bakot kita ke nyola jem kedua nam ta jong fi tham ba dan sibun ro kan ke sngi ka ba fidan ro ni ka men sim pi asno ba ke jing po ka pang teng ke don ke tamo ke jing sngopen rem rena do menta ke sngi fi long kita ki bela job namar ka bi ke jong syaitan ke namla ban rong fi ke namla an pen sni fi namla an pen sip fi namla an pen kelon fi namar ha ke teng ke jong jisu fi long ki nong job ke ni jong nga dwai na ke khu fi yang do ba ko fi ya na ke jing job fi ya na ke jing ha do ke sngi ke jing wan jong trai ha ke teng jisu nga dwai na ke khu no fi amen but amen to long fi ki bi ne scam wanam kan ria na yai ne ai ba ke jing im jo fi kan lo ke jing im jo ke jing commandment la ke sngi trying to kui fi ngin sai siap but bless you buat amen